Kong ai ka burom bat ka jing ro so blai bat kum juru ya ka balang hakane ka jeka kabara ka jing persat mensim ka jong blai bat ka jing kren ka jing pasiau ka jong blai kila ibit yang abangan yang hakmat jong pi ban kren ka kien ka jong blai hakane ka step bat ngeng scam ba ka step kalau ka step ka ulah kerku kalau ka step ka bangi baro ki besong se khmat ke jonga bat kum juru ki besong se din jonga ki banga mala ban yo ilot ya ki ba ka jing kerku ka jong blai kandap hab dang jing lang baro akan ka step ngilong ki balai lut ban sengap e ka tin ka jong kernat hakan ka por ka ba menta ai kublai ya ka komiti balang bada ka jing seng dong bada baro ki balang ki balawan nakadong jong ka isten ri boy hi baro ka wei bat kum juru kumbang ayo i bat ngayo jing tip bagi don ki pra bangai ki bana po nong latem pedang seng mahalang ya pi hakan ka por ka pamenta ngayo ru ya ka jing tip bat ngayo i ru yagi para menget kat to kat ne naga balang smith riang sung bhai bhi hakane kapor ki pastor ki basong sadin ki jonga ki evangelist ki temen masan ki dikon bat ki wei ki nong ilam balang riang sung bhalang ru ya bhi hakane kapor bat kum juru ngakwa abanong bale saya dona bedang jong bhi ki paralok ki badon hakane ka jing seng ki bangam la aban itu ya bhi phila balong nak balang katolik nak balang presbyterian nak balang bulai lane nak kino lese ka la balong ya bhi ba bhi shu wan but paralok hakane ka jing seng lane bhi wan dak ta ka jing thmu ka ba bhi kwa aban wan lane nak daw jong ki bahaying ki bahasem lada don ki paralok ki bakum ki taru hakan ka por nga pediang sumha pi syakane ka tin ka jong blai bat ngadapan ru ya ka skor bat ka donut ka jong pi baro baka tin ka ba im ka jong blai kanom phai thli ka ka step here on pendap yang ilang baro da ka tin ka jong blai ka benta ka bangakwa ban ya samlang bat pi hakan ka step kadai ka wei ka benta ka jengikai ka jong Jesus Christ ya ki senran ki jong u ya ka bangala pensyong long rim na ka gospel ka jong Matius ka lanong basan bat gad khot ka bahen riu bat kane ka lanong bat gad khot ka kren kumne suk ki batangan bat ki basliang ya ka hok naba on pendap ya ki suk ki batangan bat ki basliang ya ka hok naba on pendap ya ki kana gade gawe na kijing kai kijong Jisu ya kisenran haswa bau Jisu unpa ya ki ba kin let yalap sha ki wei ki kendong ki ken surat bat sha ki wei ki jaka ya ka hima ka jong blai bat haswa jong tau Jisu lahi kai shwa ya kana kijing kai ka bakar pang na ka banta ki khat arngut kisenran kijong u kata ka wei na kita ka bau Jisu ong sok ki batngan bat ki basliang ya ka hok naba on pendap yaki tiki Asia kini ki batngan ki Asia kita ki basliang hakano kurkom ngilak bandong ngilak ban sengthu ya ka tin ko jong blai ba ka tin ko jong blai ka ong basuk ki batngan bat ki basliang ya ka hok naba on pendap yaki bonsen ki breu ngi jubam jingbam shibun ke jingbam balai ngi bam shibun kadau kolong ngiting bayok ka kepok ka jungi kan pa yo ba ka kepok ka jungi ka met ka jungi ka dawai ka jingbam bat lese kan bu ka jing bat kawai ka banta ka ba kwa panong ne kolong ba ngiting yo ba ngitngan na kata kadau lara pirung hakiyeng jungi para bangai ngi pirung hakiyeng jungi bahayeng lane bi kendo keno jeka
hakapor kaba phi adisha lana kapor kaba phi bamja phi juang kumno phi lele bakam tengai bam khambun kata ke kentin kaba ngi ju pendon kam phi lele bakam tengai bam khambun balai ngi ong ke kentin ngi ong ke kentin kadau kalong ba ngiting ba yo ngi thangan kata ke jengmot ong ba hajan da bam takhendat om lele om patlap ba thangan ngi la da poino ha ke jaka harina ke benta ke bajengai ngi ju ong ke kentin phi lele bajengai bam khambun kadau hi berkhot ka dei ba ngiting yo ba ngi thangan kalong mar persya ya ke bakaktin ke jong belai bakaktin ke jong belai bat kong kumno suk ke ba thangan bat ke basliang ngam tiap na bidang jingilang baro akan kepor radang akren ya ka jing thangan ka baken jado pisuk ne em lada pi thangan ladong thangan sengo bang ikren ne kaja ladong seliang sengo bang ikren sepang jong ka ka bangi ngendi mano na bidang jong pi ke basuk hawa thangan bat basliang langit sekarang baru ke bawan sekena ke jing seng pila bamja mana menstep pila di syaru kumju keten ujung belai kaong basuk ke bathangan bat ke basliang ya ka hok nabon pendap yaki keten ujung belai kam kren syapang ka jing thangan ka bakan jado kene ka banganga kren api kendiat kene ka bangasyu wanra ya ka benta ha ka bakan jado bangin sngotu ha ka bakan jam sim kata kelong ba ka keten ujung belai ka kren ya ka jing thangan bat ka jing sliang ka bakan jam sim suk ke bathangan bat ke basliang ya ka hok naba on pendap yaki henry ke jeng hakin ke sngi ke pamatako ke para bangit bei ke jonga kalong baki breu kim thangan syu ya ka hok kim sliang syu ya ka hok ka jong belai bat kim kwa ru ban yat hakan lenti ka jong belai habang au mangin thangan bat ban sliang ya ka hok ka jong belai habang ang mangitngan bat ngisliang ya kahok kino kita ki breu kino kita ki para banget hakin kisngi kino kita ki Kristen hakin kisngi ba pila ban itu yaki lane pila ban de iwe na pedang kini ki babun lese la ban de mapi iwe ba syong hakin ke jingseng lane ngila ban de baro khoj ring akwa abandong ya kan de kuwi ke benta bagi bathangan bat ke basliang ya kahok dei ki breu ki bawat ya ublei ha ki por baro ki breu ki bathangan bat ke basliang ya kahok ka jong ublei dei ki breu ki bawat ya ublei ha ki por baro balai ngala pendon kam ya kena kentin ka daw golong babon ki breu ha ki ni kisngi ki bamata ba ki baju sung tenat banwat ya ulei om dei hakipor baro henry tang hakapor badon kam tang hakapor ka badon kam bar kata kapor ka badon kam ru kam dei ka baken jaman sim kala ablong ka jeng duk ka jeng kerduk ka baken jado kam dei ka baken jaman sim ki babon hakini kisngi kalong bangi wat ya ulei tang hakapor je ka jeng tang hakapor je ka jeng sistem tang kapor jeng kejeng kerdu kabon bau baki wat yau belai tang hakipor ke badan kam hari kita ke breu ke bathangan bat ke basliang sisa ka hok ke jong belai dei kita ke breu ke wat yau belai hakipor baro ki kemen ken wat yau belai namar baki kemen ki jenjar ki wat yau belai namar baki jenjar hato ngi barok ki basyong hang ne khmat bat kum juru ki basyong sedin jonga ki para bangit barok ki basngap ek negatin ka jong blai hato ngi wat ne em yau blai ha ki por barok ba kita ki breu ki bathangan bat ki basliang ka hok ka jong blai ki dei kita ki breu ki bawat yau blai ha ki por barok om banwat yau blai tang ha ki por ka badan kam ka kitab sam ka basis pa lai phau khandai
บัดกัดขัดนักบาอาร์ผู้ไลบัดกับบาอาร์ผู้สาวกับองค์กุมเน่ตัวยิดยังอาบเลยบัดตัวทิพยากดโนดจงตัวตันจูยังบัดตัวทิพยากิจิงมุดจงบัดตัวขมิลาดากดอนหางากเลนตีบอมมันบัดตัวยาล้ำยังhak lenti bom jukut kata ketika kitab Sam kabasis pa alai pau kendai kad khat na ba ar pulai bat ka ba ar posau kai ka jingmot jong na ka jingtho ka jingmot jong na ka jingtho habangi pule hang ne ka pen pau ba une u briu u ba tho ya ka ne ka kentin ka pen pau ba ka jing kendu ka jong une u briu kam dei namar ba udan na pedang jong jing kerdu kam dei ba udan ha pedang jong kata ka jingkemen Henry ikumba umdan da kawai pat kalat kalanti ka bonwat yaw blay bat bonwat ka hok ka jong blay Henry yo even ban ba une ubreu wat ya ublay wat ka hok ka jong blay kadai hak por baro upoy ban perkhat ban phai shaw blay om namata ka jing don kam ki jong u uphai shaw blay om dei namar ba u ai ngu shaw blay Henry uphai shaw blay ong ban kumno ong try Bishar mame ya kedok nut bad ki jengmut berkat ki jenga balada me ablei me lap yanga ya ka basniu ya kelenti beman ha kedok nut ka jenga ya lampat yang atrai ha kelenti bom jukot pi kai ka baka jengmut jenga ka kitab Sam kapan pau bawat ya ka hok ka jong belei bad wat ya belei ha kipor baro kan dekat khot kan dekat dong i kumba kam dei kata ka ba aingu bat kam dei ka jing duai hari dei kata ka jing ya keren paralok bat ublei batrai hatu yit yanga kai ka ba me yo i ha la da mi i ba dom kai ka ba sniu weng no atrai ba dalam nga ka lenti ka ba i kumba au neu breu ya keren bat ublei kat kum ke kitab Sam ka ba lai phu kendai ngi menta kai ka ba ngi don ka long ba la da ga don na pedang jong jing jan ngong trai rap yanga bat ay ngai ka jing suk namar nga jenjar palat nga kerdu palat la don ka jing sngubha ong try ngai ngu namar mga sngubha nga sulkemen ngai ngu me try ka jing kerku ki jong me ka dei tangkata hari ka kitab Sam ka basis pak lai pokendai kam dei na banta jong kita bro arteli uyo ya keren yo banya selok bat boleh wat yo boleh ki pur baro da ka ba upha banit ong try ka kin ka ba don hapok ka donut ka jonga kai try ka don ka jing berkat ka jonga ka khut na em ablei baik yang kedok nut kajunga ku kunat ka khut nem bal ada meshem bakalong ka bombet me i bakalong ka bomman try ya lampat nga ha ka lenti ka bom jikot ki breu ki batngan bat ki basliang ya utrai ki basliang ya ka hok ka jong utrai ki de ki breu ki bawat ya ublei ha ki por barok kai kene ka hok ka jong ublei banwat bat ban silang ka hok ka jong ublei kumno ngini kata hok ka jong ublei ngin pet kumno ya kata hok ka jong ublei hang no pi i kata ka hok ka jong ublei mano wi i ka hok ka jong ublei ba ka tin ka jong ublei ka ong ba kita ke batngan bat ka silang ka hok kano kata ka hok ka jong ublei habang ipai Syau belai ngiyo i ba belai ulang ba janai belai ulang ba khut ba klempop kata kadai ka bangi ngiyo i belai ladang ajar kata sibun ki jeng khut bat kata ka hok ka jong belai hari ka ai ka jungi kai ka hok ka jungi mentah mangakren spang ka hok ka jong belai ngong ba kahok ka jong belai kulong ba umdan pop perfect he is perfect umdan kendiat ru kano ka basniu umdan jing duna watang kendiat ru habang akren sepang kahok ka jongi ko ki para bangit ki buwan jing sang ha ka sngi kai kahok ka jongi le se dona pedang jongi ki ba phila banai ka certificate ka jong phi ha ka por ka ba phila bandong oh kahok ka jonga ka wei kalong ba ngam ju pep ka jing sang nak kata kada mentah singi ke jingseng dong semerumbang ru ngadon nak ke jingseng ngam jupep jingseng kata kadi kewi ke hok ka jonga sa kewi phila banong ba ke hok ka jonga ngam jupep ban ai
Pisah syaka kam jaka balang. Kat baka balang kadon kam. Ngam jupep ana pisah siki pastor. Ban kersan siki pastor. Yakin nong tre ka kam ka jong belai. Ngam jupep. Sakawai ka hok ka jungi ka ika bangi juang. Lada omdan mga kena ka balang. Kata ka balang kalayap. Tang ba. Day ba yang scam mga. Day ba dan mga. Kata ka hok. Hari kita baru kita sedikit kebangi ai, kebangi perkat. Ba ketika hok, ketika sedap jot sudah kemat kejong try. Ketika sedap jot kemat kejong try. Kajing ai junga ke baru kot ngan dia kemat kejong try. Ngan om pi ba kedai tang kata ka sedap jot sudah hakmat kejong boleh. Nong itu lupa. Isaya uyo iyo belai, ba ubelai, ude ubakut, bat hawa upai syalade, uyo i, yalade ba ulong, ubriu ubatengit, kasentur, onggak tin kejong belai, hawa upai syau belai, uyo i kejeng kut kejong belai, hawa uyit yalade, uyo i kejeng tengit jong kasentur, onggak tin kejong belai, ngi mentak ke baca, kam tam lele. Kibajuan sekejeng seng. Ngapai syau belai ngayo i ka hok ka jong belai. Kata angin namlen. Ngapai syala deru ngayi bangaru ngabiang he. Nomor belai ngam jupep jeng seng. Ngam jupep kita ki barakot. Heringat ong ni pi. Baki long tang ki sedap jot sudah bangin yang ngakmat ka jong trai. Da ka jeng la ka jong hi. Sok ki batangan mat ka basiliang ya ka hok. Nawaan pendap yaki. Ko para bangit bait ki jonga. Hato ngilong na kita gibriu kibatangan ya kahok bar kebasiliang kahok balarang ngilong kibakum kita ngasung modong ngila de banlong kita gibriu kibawat ya kahok kajong ublay ha kipor barok kibatangan ya kahok kita gibriu kibatangan bar kebasiliang ya kahok kajong ublay Kidai kita kiba pen melin ban im ha ka jingkut man la kasngi kuno ngintip ngindit ya lade lana ngin pet ikwe ba kumno ngilong ki ngintip kumno ngindo i kumno ngan sung tho ba iri kita ki breu kiba thangan bar kiba silang ya kahok kawai ni kita pinlap kalong kiba thangan ya kahok dei kita ki breu kiba pen melin ban im ha ka jing im ka bakut man la kasngi ka baar chronicle kala nong ka bakhat san ka dkhot na ka bakhat riyo hadu ka bakhat khandai kaya thu syapang we usim asa ule usim kai ka bajayu ha kata kapor jo kijing sensar ka jongo ang bakat banang yat kita kisngi kipor nang lap bat nang syem bat nang penmelin ha ka jeng em ka man la kasngi ban penmelin ban wat ka hok ka jong blai bat ha ka bekut laong ba une usim ulayo ban pen prano ya ki blai thau ki bala jumane bat ki bala jupen kam ha kata kapor Lapan prano ya ki beli tahu. Lapan prano ya kita ki beli tahu. Ki bala ju pendem kam baru si kata. Kadau galong. Ha bala syem. Bat ha bala yoi. Ya ka hok. Ka jong beli. La sedang ya ka jing penmelin. Ban im ya kata ka jing im ka bakut. Ha ka lenti ka jong beli. Ki breu ki bathan bat ka baslang ya ka hok. Day kita gibriu kiba penmelin nyala de bakin im haka jing im ka bakut man la kasngi ban pen sungubha yau blai haka por ka bompat jam bat ka bompat lap le sing ila balong ki nong mana blai thau hare habala wat yau blai bat ka hok ban pen sungubha yau blai la de ban pen prano ya ki blai thau bon ki para banget ki jongi Bon ki Kristan hakin kisngi ki mamanta. Bakin wat yau belai haka jingim.
Bakin pen melin yang ada hak jing im ka bakut rengkat ki blei thau ka baki kit hak dot not ka juki ka malakas ngi kit kat shabalet hak jing im ka juki hari ka ka bau neu se mule hadin bolu singthu ya kata upen prano ya ki blei thau baro ban pen melin hak kata ka jing im ka bakut ban pen sumha yau blei Lokas kalau nong kabakat kendai kadukat kaban kong haduk kabaci peu barok ki kena Sunday school kitip hai kada ka story ngidon ro e ka jingruai siapa jang usak hayos ulong ubre ubalengkot karniang ngijruai hapor Sunday school mantra ubre usak hayos ubalengkot karniang kai ka bang i hang ne kalong ba une usak hayos bonsin ngisung tu bakla haba ong bau sakyos udai unong krong ngis ngau kong kita ke breu ki babat da kabul da kamok balik krong surok hanrai hakaktin pareng babin kamsong tu bahas pang jokene ngan ai gerteng yang pi kemne bau sakyos udai u chief tax collector udai urang ba jong kinong lum yaki khajna omdei unong krong surak basurak da kabul hing jaki breu lane ha surak hangne susu ngi bahaba ulai kendo ya jisu bad haba ulai yo banyakren badu jisu barong itip ya ketuk story ngan supen lengkot ya ka ba ujisu la le sa hing jong uang her kuloi nama rakan ka met ngan sa hing jong me kai ka practice kai kajing praktis kajing usak hios haba ulaya kendu ya ujisu kajing praktis kajing kalong kumne lane kata kajing penmelin kajing ban im khut ha kajing im jung ka ba malla kasngi uong ya kini kentin balarang ngalasim kelop ngalasim tam nang do ngan sa aitam ngan sa debul leki ya thu kumta kaktin jeng belai kai tu kumta ong ba lada ulakum bam kelop lane lada ukum le ya kata ka bakla ha kata ka jing ka kam jeng ka ba malakasngi ba lo lo me ne khajna ong bangan sai bat arsa iki ong siteng ngan ai lada lon ya ka bakum kata ka ka praktis ka ba sakyos u praktis ha ba ula kendu ya jisu ki breu ki batkan bat ka basliang ya ka hok ka jong belai dei ki breu ki ba pen melen ya la de ban im ha ka jing khut kabaman la kasngi kidai gibreu ki ba penmelen ban im ha ka jingkhut man la kasngi ka jing ya challenge jong ka jing im ka jongi ka dei ha ka jing im ka ba man la kasngi hangno bindon ya kata ka challenge hangno bindon ya kata ka jing yakun jong ka jing im ka jong pi hangno Meno piyakun, meno piyaksat, ba pinwat eka hok ka jong belai, ba pin silang eka hok ka jong belai, hakano kapor. Man ong ye pi ka way, bakam day ka si Sunday totally wrong. Laringong banyiwat eka hok ka jong belai, ha ka si Sunday totally wrong. Kadai ka malah bakla balat. Lada kadai kumta. Ngai sekambar khot kini lelut sebnang. Kibuan sing seng. Hari ha kajing sisya, kajing challenge kajing im kajing kadai ha kajing im kaba malakasngi. Lamar kajing kendu ujungi kajing challenge kadai kajing im kaba malakasngi. Ha kasngi ublei amdan challenge ya ram. Ngi ju siu syakri ublei ngi aingu ya ublei. Amdan kono kajing jaket art ha kana kapor. Amdan kono kajing yamai kajing ya ha kana kapor. Omdan kano kajing bam kelop ha kana kasngi bat angana kapor ka bangilok jingseng entah kadau kam dei ka challenge ha kasngi sonde ka challenge ngi kadai ha kasngi ka ba man la kasngi ka ba ngi im na kata kadau ba ha bangi wat bat ngi than ngi sliang ya ka hok ka jong blei ngi dei ban pen melin ban em kajing im ka ba khut man la kasngi Om day banwat ya ka hok ka jong oblay tang si sin stayo
si sin si benai lan tang ha ki jing sang he ngawat hiau belai bad ka hok ka jong o para manget ngim dai ban wat yau try tang ha ka sing sunde ngim dai yon phai yau try tang ha ka sing sunde hari kita ki breu ki bat rang bat ka slang si sha ka hok ka jong belai ki dai kita bigi ba pen melen ban em ka jikim ka ba khoj man la ka sngi ki badang than pin snap ikan ka wei ki badang than dei ki badang im ki badang than dei ki badang im pim ju i ba ki breu ki balayap ki than ngakwa ban yu i ra ki kti ki badang than amdan bara lada amdan bara ngala bakala ka jing elap ka jing apa ngai elap apa dang ki beriu ki bayap ra ki badang than ra kti ki badang than ko an pe sedin ro good bon sedin kamot ka penpau bo pidang em ya ro try pi than ka penpau bo pidang em ki beriu ki balayap kim ju than shu na kata ka daw onda layap ki beriu ka jude ka practice le sa kino ki longging landa ki don da ka wei pat ka jinget ba ki ong kum no la dep tep yau beriu la arsngi ki le aja no hang te po jakathia ka bala dep penthia yap mata la arsngi le sngi bal adep tep bat ki le aja step no le ai sha sao no la ne kano ka jing le ai ka jongki ki le ai herena ka liang ka jonga ha ka ne ka por ki khun ki jonga ki don ha ka ne ka jing seng ki kur ki men ki para ki jonga ki don ha ka ne ka jing seng ki para banget ki be jonga ki don ha ka ne ka jing seng ba andanga ngalayap senga bahawat nom awan aija yanga senga bahawat nom wan aisha haka jaka ka ba phila penthia yanga bon satep no la da jaba nga ngayap kloi la da jaba kata ka por ganja na khyang junga sembahawat nom wan aija haka jaka kathia ka bangala thia yap ka daw ka long bangala yap ngan nom thngan chu ngan nom slang chu ya ka shai ka dut ya ka ja ka no ka benta ka ma phi ai ngan nom bam chu ngala lej baru try ngan bam ki jing bam jeng ka beneng om chu ya ki jing bam ki ba ha ka ne kendau nak ta ka wa kren da ka ba shai ka ne ka ha ka ne ka step ka ba mata kata long menta ngadang thngan wat ai ja nga ndang la yap la da phi kwa ban ai nga menta ngan bam ngan enjoy ka bam ka ba phi ai ngan bam ka do sibun ngan bam ka ja sibun namar balai ka daw long menta ngadang im bat ngadang thngan dasisha habangi phai ha ka jing im ka ba kenja mensim habangi phai ha ka jing im ka ba kenja mensim ni thngan hangi seliang ngi wat ak hok ka jong blai ko ki pra banget bi ki jonga ladang ngidang than ngong phi ngidang im ladang im than chu ngim seliang chu ya ka baken jaman sim tu yit bha yo bangin ladon po ICU yo bangin ladon haka jaka ka bangin sayap no ngin sadgot man sim no ladang ngim than ngim seliang chu ya ka hok ka jong blai ka pan pau bangin layap lane ngi la jan yap satang khandat to yit phi hatung ngi than bat ngi seliang nem ya ka hok ka jong blai ki ba thangan bat ki ba seliang ya ka hok dei ki ba wat ya ka jing elam ba kenja mensim na ki nong elam balang ki jong phi hang deng don sibun ki balang na eastern riboy na east na jantia bat baro ki parlok kumbang lakran pilang na dudang basedang ngakwa benong hang ne kalong ba lada ki para banghet bat ki badon ha ka jing seng lada kidang thangan bat kidang seliang ya ka hok ka jong oblei kinwat ya ka advice na kinong ya lambalang ki jong ki la ha ka no ka por ka jingsuk ka jingkemen bat ka jingjenjar ka baki kidon kinwat advice na kinong ya lambalang ki jong ki ba na kinong ya lam ke baken jaman sim ki jong ki ba kinyo ya ka lenti bom jukut ong ka kitab sam ki khun samla
jong kabalang hakine kisngi bonsin ki ju jengai no bat bonsin ki ju buri no yalade nakmat jong kinong yalam balang hakine kisngi ki buri no ya kata kecing im kabaki ki im lese kala bulong kabom yede kamon kajong bulai ha ka jaka kabom makikin approach ha ka jaka kabom makikin yadon kajing ide berkinong yalam balang kai kabaki kun samla ki la kisngi ki jengai naki ki shepting yo ba kine kinong yalam balang kitip ya ka ke ba ngangaim ya ka ke ba ngangale bat kidon ru ki por haba kinong yalam balang ki ong kena samla kene ka ba pile kalong ka ba bakla kena kalenti ka ba piat kadai kalenti ka jong sultan kalenti jong ka jingdom ki knyom ya kinong balang inong yalam balang ki kernden ya kinong yalam balang ko ki samla hato pi trang mo ya ka hok hato pi slang mo ya ka hok ka jong blai balara pi ki samla pi slang mat pi trang ka hok ka jong blai pin jindala what advice na ki nong yalam balang ki jong pi ba pin yat ha ka lenti jong ka jing em ka ba bom jikot ha ka jing klumar jing mot bon ki samla ki phet rumah ki phet shaklau jong ka jing dum ki jengai na ki nong yalam balang ki jengai na ki kemi ki pa ki jengai ru na ki nong yalam balang bat ki jengai ru kumju na ulai ki samla la da pitrang la da pidang im banwat ka hok ka jong ulai ki nong yalam balang ki bakinja mesim ki long ki bahajan jong pi Ephesus kalanong ka basaw bat kadkot na kabakhan ar baro ang itutip ektu kalanong badkot long ba ulay ulabu ulay ulatung ya kinong yalam balang bakindon hapo jong kabalang bat latung ru bakilong ki apostol kinong itu lupa kinong itu kana kiwe kinong sarai bat kinong hikai balai la thong yaki balai la don kine kinong yalam balang balai la don kine kinong yalam balang balai don temen masan balai don kita kiwe kiban simti ban yalam ya ka balang ka jubab ka day ka khot ka bakhatar ka ong kumne ya kaban penjanai ya kiriu khut ya kaban penjanai ya kiriu khut ya ka jingtre ka jingsikri tin balai ya kaban tay ya ka met ukris kinong yalam balang kidon ban penjanai ki riukut ki belong ki prabanget ban penjanai ka balang ban tei ka balang lada ki samla ki phet ngai na kinong yalam balang ha ei ka jingate ya po jong ka balang ha ei kanong ka jingate ki jing selok pin sakma pin hap chatbayan jong ka barthei bat pin yap ru kumjo ublei ulabu ikinong yalam balang ba kinong tei kinong yalam ba kinong penjanai ya kirukut bantei ya kamet kajong kres kamut bantei ya kabalang kata ka dijing tu jong kaktin kajong ulai kilong ying long sem bat kemi bat pa kumju bangin wat ya ka advice na kinong yalam balang kiba ulai ulabu don kano kabangi ngiwat kaba kajing lane kajing suk kajing kemen kabangi ngidon balai ngim jan balai ngim don banwat ka advice na kinong yalam balang badon ki khap baki ying ki sam ki yap no ki khon samla ki yap no ka ying ka sam kan la shu ban sakri balai ka daw kalong ba kim don ya kata ka banwat ya ka advice na kinong yalam balang ngasung si ban ya thu epi ya kene ne ka ka kubor ha ka step bahwa yu paralok ujenga ubatrei ya ka kampolis ubang aju ila kai bol rengkat haduk gine kisnam ke baladap arhajar arpusauru ngidang ila kai football bad ulak lat no menin kesngi bala dengan bakla on tap yu ha kesngi kepala syai bad ulak lat no na kana kepertai na kadawa dekat jubor yala ka jong im
balai ki bakum kita ki e ki berkhot ki jia balai ki long ying ki long sam ki long kumta balai ki briu ki parabnget ki long kumta balai ki khun samla ki long kumta hatong him than shu e ka hok ka jong balai hatong him wat shu ya balai hatong him slang shu e ka hok ka jong balai hato him issue e ki nong yalang balang ya ki bau balai olobu ki nong yalang balang ki long te ya ka balang hatu ki don sai balai ke le ja kumta para bangai bei ka bang aku abang pi kan ka por ko ngu ye kinong elam balang ki jong pi wat galenti babha ha ki por baro ko ngu ye kinong elam balang ki jong pi wat galenti ka babha ha ki por baro tin ka jong blai ka ye thu bau jisu ai ke ka jingi kai ha ki sran ki jong o badu ai kerteng ye ki les baro ki bau jisu kai ai kerteng da ka jing suk ka basisha basuk ki batngan bat ki basliang ye ka hok na ba on pendap yaki ki bom tngan bat ki bom sliang kala abandai ki briu ki balayap ki bom tngan bat ki bom sliang lano ru on nom pendap yaki kin susak theli hak ka jing im ka jongki on nom pendap iki lano ru balai ngong ta marka tin jong balai kai thu inga kum ta tang ye kita ki batngan bat ki basliang on pendap yaki yit pi hakada ka por ko ki para banget be ki jonga hato ngaslang na em ya kata ka hok bat ngaslang bat ngatrang na em ya kata ka hok ka jong bulai haka jing im jonga ka ba mana ka sngi suk ki batngan bat ki baslang na ka hok naba on pendap yaki lada pi kwa hakada ka por lada pi kwa ba on pendap yang ada ka hok ka jong bulai ngadi belong beriu batngan ngadi belong beriu baslang ya ka hok ka jong blai bat habang adi ban longkum utang briu bat dang im ban wat ya kata ka khmat ka jong blai kai ka bang adon kam ya kini kilai tili ki bentang aku abandong to yit pi hakana ka por ki batngan bat ki basliang ka hok dei ki briu ki bawat yo blai ha ki por baro hatong awat ne yo blai ha ki por baro ki batngan bat ki basliang ka hok dei ke bapen melin ban im ya ka jing im ka bakhut man la ka sngi om dei teng teng ki batngan bat ki basliang ya ka hok dei ki bawat ya ka advice na ki nong yalam ba ken jablei om dei na ki riu perthei blei ndio man kerku nam tak borong bujang blei amen